kasam kapashispa khatsan om hangi atrai om hangi Henry halaka jongka kerteng to ai burom nakabenta ka jing isnei pat nakabenta ka jing shisha jongme balai bikijat benriu kinya keli hangnu tiu to blai jongki Henry blai jongi udon haki beneng ulale ye ke ei baro kat baumon ki dur blai jongki kilong ki bada kerupa bad ka kesiar kakam ka keti ki brio ki don ki shintur Henry kim keren ki khmat ki don Henry kim yoi ki don ki skor Henry kim yo snyo ki khmut ki don Henry kim iu ki don ki kti Henry kim teba ki kjat ki don Henry kim ya lemni kim keren ru dala kerendang kita ki bala thau kin longkum ki bad wei baro ru ubashania aki ko Israel to shania mame haudrai ulong mau ka jing rap jongki bad ka sti jongki ko ka yingu aron to shania haudrai ulong ka jing rap jongki bad ka sti jongki pigi ba shepti haudrai to shania haudrai ulong ka jing rap jongki bad ka sti jongki utrai ula kan mau yangi un kerkhu yangi un kerkhu ya ka ying Israel un kerkhu ya ka yingu aron un kerkhu ya ki ba shepti haudrai ki ba retru bad ki ba khrau de to utrai unang penroi ya phi ma phi bar ki khun chong phi long ye ki bala kerkhu do utrai o bala thau ye ka beneng bade ka khandeu ki beneng ki long ki beneng jong utrai Henry ye ka khandeu ula ayo khun benrio ki riu yap kim ju ye ro utrai lemne kita ki ba lej hiar shaka ba jar Henry mangi ngen kerkhu ye utrai nadu menta bar hala karta to ye ro utrai